Shubor nakaslem jong unongsan hima. Vice President Jong Kaseng United Democratic Party uba Alan Tri Dekhar habaya keren bat kilat pathai khubor minta kasngi kekat nyotrik ubnai rempang arajar arbulai ulo ong bakum kaseng kala kedosai haki matrekam kat bakum gejingo i baka jela barok kawai kadon kam ni kekot kakhia habarok kiliang haba ong kekot kakhia kamut tang haki bormet jong kinong song snong henrei kadai hakaliang kapuli puthi karep karyang kabha kamiat apo ke imnang kasalang ka kamjungok kai perthei ka jingkin teo ya ka yo ka kot habarok kiliang bat ka jingpen ko bori ki samla ka jilna bakin nangkeu irat haki kamjong ki haki no ki benta baki don la ka long ka kamyale kai sports ne ban seng ki kamla jong haki benta bap her bat ru ban yo ya kum kini ka seng ka idon kam bak plateng ka jong ka sarkar ka dei ban long ka bit babyang ka kompanya ki kam hapo sor kim dei shu ban long ki ma jinthot negabenta karoi kapar. Ulo ong susu baka sengkan pai kemat saka baha kamiat negabenta ki bala song thait ya ka kam badru iki long kemi ki bala yap long ki ba syai khon rei bat ki badon jing duna ha ki khot men ban kintio badru ban yarap ya ka jing e jong ki nong trei asha bat ki nong belas ngi ulo pun sngoru ya ki babun ki mat trei kam jong ka seng kenang ban wanra ya kata ka jela ka bakot ka bakhia habarok ki liang ha ka ba dei bat ka jing kurdo kam ki khon samla uba alantri hagring ka sngi ula pen pa bakum ka seng ka kwa ban pentebit ki khon samla hapo ki jaka ajing hikai neki institute da ka bakdauru baki jilla ba shabar kila nang penkeu ki lat ajing hikai kumno ban la ban yo kam hakitanat sarkar badru kila penjelan ni kerta tep kam nalor kini ula ongru bakar kam thungkam hapo ke MPSC ru kadai ban long ka ban lingkot badai ban pendo ya ke jingshim interview na kabenta ki kam hapo ka top grade 3 but grade 4 but la dai ban penlong ya ke interview ru kadai ban long hakmat ka kamera khenang bakanam don ke jingsha liang hakani ka manifesto ila kedosai ya ke ba ni ku keseng ni ba ka jelai bro kowe kadon kam dia ka kot kekhia haman kiliam om tang ha ka ibormet jong pat nok song snong andre kham tam e ha kiliam ka puli puthi ka rap karyam ka bahamiat ke imlang ka salang ka kam chung okai pertei nong ta ka tiu yo kayo kokot habro kiliang bat kunjuru ka punjing kun kambor ye ki samla ki jongi ba kin nang kiu irat ki lenti ya ki jongi ki baki sim ha ki rak ki ba pher ta ka dei ha ka kam ye le kai ni ka kam chung okai ni ka kam bat seng ki kam la jong ki benta ba pher but ban yo ni naka party ni bagi dot kam ba ka platengka jong ka sarkar kadi ban jong ka pit ko babyang ka hukum nya ki sor ki jongi dari benlong ki ba umlong su ki mo jing thut le benta ka roi ka pa nanta saka kebaha kamiat benta kini ki bela songhai bat kumju ru ye ki belaya blok ki long kemi ki ba syai kunrei bat khatam ye itu ki ba ko ki khotmet bat ketiu ya ka jingsem jinge jong ki long trei asha ngan wadi ki long trei belasngi bro ki phai pada saka roi kapa saki than nong kendong akapa ki surok long saki snong baro kimlong ka mat ka mat do ka kap pan monra ya kata kami hanya ka kot khia baro kiliang ki habiya dei bat ka kam yo jam ki kwa man phai mat man penlong ki kun samla jungi ki betebit lengba ki institute ki ba ai ka skill development but ki coaching centers kani ka
reta banyo bandrungkam hakitnat sokar yang ginhap khidmat biang namarwa dijela kiba sabar jela Meghalaya kila ya pukiu ya ka reta namba kan kamplil ti kun samla ki puli khambun ki kos but kumjuru ban pendap lut ya ki kam di padang sa hapo ke kitnat sokar her ke rukom sungkam nagaliam ke MPSC beri penlong no kopor ke ba lekot ke ban yarak ya gitu kiba kami badio ki kam tiba ki la ya song ki senin her ni kwa ban lum don su ke personal interview mo tadi post grade 3 grade 4 kini ki berengkam yang personal interview ban long no on camera nang ba kelulun ke jingsa liang ban regularize ya ki casual but contractual employees atur di kwa ban mi bat ya ka policy tungkam tungjam bat ka reservation benta ki lat kan puli syaba katuru ki kwa ban review dia kami ada bat keterangan boarding ikwa ban revamp bo maktin nongway ko bamut ban kelas non akta ko rukom nang ba keterangan boarding kapo kajing kmi jong ka MECL kanlong ka basaiso ban balarkam in penslur ban sedang yang micro hydrogen project nangka ki non conventional energy kiba nila banyo limba kaborsi bat kiwei bat ki thermal power plants hagi jaka khamtam habangidon yo doyong hagi jaka badon doyong ga nila panseng yakini ki thermal power plants kani in kmi habiyade bat ka kam ti marpo kendo ikwa ba ki an badon po ke MMDR Act bat kiwei ki an yung kajela bakin kudup lang ya kinong ti marpo kendo kibar omtang ye ki bala he kiba don kaspa ko ban le ni kakam bat ba kani kakam dei ban ta bade ya kamariam abi dei bat influx ni kuwa ban budin bat pasokar kbi lo benta permendra ya ILP bat ban pentri kam no ya ki an ki baladon rupa rajala bunga MSSRA bagi miru ban penbor ya ka sokar deng ba kan kentup no ya kentin hasi bat karu apo bedra ko bakra i schedule jong ka liti sensar dari India katkum ka rai bala shim da ka legislative assembly jong ka dorpa kawan Meghalaya. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Kabording ha Meghalaya kalipman kapor Kongres ka kular Bandung du boarding ha nong kendong ni hasar 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Vote for your 5-star Meghalaya. Vote for Congress. Kajingkular ka TMC na kabinta ka Meghalaya. Kajing pintik na ya kalaway bapranay. An ay jingarap kat arajar tingka sisnam, siyaman na kilong yeng jong kikina ki papuli ki school sarkar. Na markata, ka TMC kan ay silak tali ki laptop, siya baro ki higher secondary, bar ki kina puli college, ban krisyan ya kapuli puti kapaminta. Hakane ka apnyo terek urempang, syan ya kasap jong pi haki artli kisentil bat kersan ya ka Meghalaya TMC.